Ko hynmen ko para, mynnin ka 2 tarik ka dei ka sngi kaba ar jong u snem. Ngi ïohsngew kumno u Ïoannis Baptis u pynithuh ïa lade bad u ong ba nga dei tang ka sur kaba wan ban pyrta ne ban pynithuh ïa phi ïa une uba kham khraw ba wan hadien jong nga. Bad mynta ka sngi pat hadien ka jingpynithuh ïa lade ba ma u um dei uta u Messaïah, mynta ka sngi pat u Ïoannis Baptis u sawa sa shisien ban pynithuh ïa nga bad ïa phi, ban kdew ïa nga bad ïa phi ba une u dei uta uba u la wan ban pynkhreh ïa ka lynti ka jong u, uba dei hi u Jisu. Dei namar kata ka daw ha ka gospel kaba mynta ka sngi ngi lah ban ïohi saw tylli ki mat puson kiba u Ïoannis u kdew na ka bynta jong nga bad jong phi, khamtam eh shaphang jong u Jisu. Ka mat puson kaba nyngkong kaba u Ïoannis u ïathuh ne u kdew ïa nga bad ïa phi ka dei kane. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Kane ka dei ka jingkdew ba nyngkong jong u Ïoannis shaphang jong u Jisu. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Haba u Ïoannis u pyrta bad u pynsawa ïa ka sur ka jong u ban pynïohi, ban pynithuh ïa nga bad ïa phi ba u Jisu shisha u dei uta u Khun langbrot. Nyngkong na shaba ngi hap ban kylli lade, hato ngi don ne em kata ka jingngeit bad ka jingshaniah bad ban pdiang ba u Jisu u la wan sha ka pyrthei ban kit ïa ka pop ka sang jong nga bad jong phi? Ngi tip ba haba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, nyngkong na shaba u wan ban pynlait im ïa ngi iwei pa iwei kiba shah teh mraw ha ka pop, lyngba ka jingshah shitom jong u, lyngba ka jingïap jong u, bad lyngba ka jingmihpat jong u. U la pynlait ïa nga bad ïa phi na ka pop. Bad haba ngi ong ba u Jisu u dei u Khun langbrot jong U Blei, u wan ban synshar ïa ngi baroh khoit. U wan ban synshar ym kumba kiwei ki syiem jong kane ka pyrthei ki wan ban synshar, hynrei u synshar ïa nga bad ïa phi da kata ka jinglong Blei jong u, da kata ka jingïeit kaba u la ai ha nga bad ïa phi. U la ïoh na U Blei U Kpa ka jingïeit, bad haba u wan sha kane ka pyrthei u synshar ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi, u synshar ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, u synshar hi baroh ïa baroh ka pyrthei da ka jingïeit ka jong u, da kita ki jinglong Blei jong u. Haba ngi ong ka jinglong Blei, baroh ki jinglong babha. Hato ma ngi kita kiba shah synshar da une u Khun langbrot jong U Blei, ngi pdiang ne em ïa kane ka jingïeit ka jong u? Ngi pdiang ne em ïa kane ka jinglong Blei kaba u la wan ban ai ïa nga bad ïa phi? Bad kumjuh ruh haba ngi ong ba u Jisu u dei u Khun langbrot jong U Blei, u ïathuh ïa nga bad ïa phi ba ma u ba la wan ban pynlait im ïa phi, ma u ba la wan ban synshar ïa phi, ma u uba la aiti lut ïa lade na ka bynta jong phi, un sa bishar ïa phi ha kawei ka sngi. Un sa bishar ïa nga bad ïa phi. Un sa peit sa khmih, hato ma nga ma phi ngi la pdiang ne em ïa u kum uta u Khun langbrot uba la wan ban kit ïa ka pop ka sang ka jong ngi? Hato ma ngi ngi la pdiang ne em ïa u, ïa kata ka jingsynshar jong u, khamtam eh ïa kita ki jinglong Blei jong u? Un sa bishar ïa nga bad ïa phi katkum kane ka jingleh jong ngi ha kane ka pyrthei. Bad kaba ar kaba u Ïoannis Baptis u pyrta lane u kren jam ha kane ka sngi haba u kdew ïa u Jisu na ka bynta jong nga bad jong phi ka dei kane. U Jisu u wan hashwa jong u Ïoannis. Hooid, u Ïoannis Baptis la kha shwa ïa u. Shwa ïa u Jisu la kha ïa u Ïoannis Baptis. Ha ka rta ha ka pyrthei, u Ïoannis Baptis u heh ïa u Jisu. Hynrei ha kata ka jinglong Blei jong u, u Jisu u la don hashwa jong u Ïoannis Baptis. U Jisu u la don hashwa ban seng ïa ka pyrthei. Kumba ngi ïohsngew ha ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba nyngkong, ba u Ïoannis u kren shaphang ka jinglong Blei, ka ktien ka la lyngdoh. U Jisu u la don hashwa ba sdang ba seng ïa ka pyrthei. U Ïoannis u la tip shai ba u Jisu u dei U Blei uba pura. Bad haba wan sha ka pyrthei u dei u briew uba pura. Ma nga ma phi sa shisien ko hynmen ko para, ngi don ne em kata ka jingpdiang ba u Jisu u dei U Blei, u dei u Kynrad jong ngi bad jong phi? Lada ma ngi ngi pdiang bad ngi ngeit bad ngi shim ba u Jisu u dei U Blei jong ngi, bad U Blei uba la wan sha kane ka pyrthei na ka bynta ban ai kata ka jinglong Blei ïa ngi iwei pa iwei, ngi don ne em kata ka jingpynsngew, ka jingpynrit ïa lade? Ka jingpynrit ïa lade ha khmat jong u. Namar men ong U Blei jong ngi, kumba u Ïoannis Baptis u la ong, ngam long uba bit ban loit wat i ksai juti jong u. Namar une u long uba khraw, namar une u la don ha shuwa jong nga. Ngi don ne em kata ka mynsiem ban pynrit ïa lade ha khmat jong u? Nangta ka mat puson kaba lai kaba u Ïoannis Baptis u ai ha nga bad ha phi mynta ka sngi ka dei kane. U Mynsiem Bakhuid u sah, u don bad u Jisu. U Mynsiem Bakhuid u don, u sah ryngkat bad u Jisu. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ha shuwa ba un kiew sha bneng, hadien ka jingmihpat jong u, u ong ha ki apostol, to ap ha Jerusalem tad ynda nga la phah ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Ko hynmen ko para, ngi ruh ngi dei ba sngewthuh ban pynpdiang baroh ki jingaiei ki jingkyrkhu ki wan lyngba jong u Jisu. Hooid khlem pep u Mynsiem Bakhuid dei u Jisu uba ai ïa ngi iwei pa iwei. Dei namar kata ka daw naduh ka sngi ba ngi la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ngi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid na u Jisu hi da lade. Namar u Mynsiem Bakhuid u shong u sah bad u Jisu. U dei u nongbat ïa uta u Mynsiem Bakhuid, ngi lah ban ong. Dei namar kata ka daw sa shisien ma nga bad ma phi ngi dei ban pdiang ïa kane ka jingshisha ba ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ka wan na u Jisu, bad baroh ki jingaiei ki jingkyrkhu kaba ma phi, kaba ma ngi ki briew ngi donkam ha kane ka pyrthei ki wan lyngba jong u Jisu. Lada ngi kwah ei ei, ngi duwai ha ka kyrteng jong u Jisu ha U Blei U Kpa. Ngim ju duwai beit beit ha U Blei U Kpa, hynrei lyngba jong u Jisu ngi kyrpad ba U Blei U Kpa un ai ïa ngi. Dei namar kata ka daw sa shisien ngi pynkynmaw ïa lade ba u Mynsiem Bakhuid bad baroh ki jingaiei ki jingkyrkhu kaba ma nga ma phi ngi donkam ha kane ka pyrthei ki wan lyngba u Khun U Blei u Jisu Khrist. Ka point kaba lai lane ka mat puson kaba saw kaba u Ïoannis Baptis u ai ha nga bad phi lyngba kane ka gospel ka dei kane, ba u Jisu u long u Khun jong U Blei. Kane ka dei ka jingkhot jong u Ïoannis Baptis ïa nga bad ïa phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga nga ïohi ne em ba u Jisu u don kine ki jinglong ha u, kumba u Ïoannis Baptis u la pyrta? Bad kumjuh ruh ko hynmen ko para, haba ngi peit na ka jingpule kaba nyngkong, na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2 ter ter, ngi lah ban ïohi kumno ba u Ïoannis u khot ïa nga bad ïa phi bad u ïathuh ïa nga bad ïa phi. Kito kiba ïaisah bad u Jisu, bad u Jisu kin ym leh pop. Hynrei kito kiba kyntait ïa u, kito ki bym pdiang ïa u, kito ki bym ithuh ïa u, ki leh pop. Kane ka dei ka jingpynkynmaw jong u Ïoannis lyngba ka shithi jong u ha nga bad ïa phi lyngba ka jingpule kaba nyngkong. Dei namar kata ka daw, lada ma nga ma phi ngi pdiang ïa u Jisu ba u long u Khun langbrot jong U Blei, lada ngi sngewthuh bad ngi ong ba u Jisu u long uta u Kynrad uba U Blei jong ngi uba la don ha shuwa ba la seng ne la thaw ïa ka pyrthei, lada ngi ngeit ba long, baroh ki jingaiei ki jingkyrkhu ki wan lyngba jong u Jisu, bad u Jisu u dei u Khun jong U Blei, ngim nym leh pop bad ngin ym lah ban leh pop. Hynrei lada ngi ngim ithuh ïa kine ki mat puson kiba u Ïoannis Baptis u kren ne u pynbna ne u kdew ïa nga bad ïa phi, ngi long ki briew kiba im kiba sah ha ka pop. Namar ngi kyntait ïa ka jingshisha ba ka Balang ka hikai, bad ngi kyntait ïa kata ka jingshisha kaba U Blei u la ai ha ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to keiñ ngin ïa duwai, to keiñ ngin aiti lade ba ngin lah ban ïohi barabor ïa kine ki mat puson kiba u Ïoannis u la pyrta lyngba ka gospel kaba mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen.